Te perlok agane gasngi ka bamta namar ba ki bon ki perlok jonga ki balatip ba nga sat kwai ndrei ngamler ban kwai te don wi perlok ba ya wer ba tawan ot ribon no phi ka pung jonga namar ba ngampat ju pa kwai man no ada pimio ha kane ka pung jonga te kala baha ba pin sangai ano ka kam kwai nan sakmat meladam dat te kum kane ka sen mo ta te la dei ba untuk perlok ba adai ban stop nak ke kam kuai tu ya sya ban ngas por perlok dan subun kinong kuai ki ong hanada ki don ki jingit bet pi ki ong hanada kam ya urang weng na sidang hana kam da chu bet se kam